Kerry Underwood kan session benta ha kasing bam Smai u Donald Trump ka ban salong ha ka arpau terik menta ubnai ha ka baya kane ka khubor lapan benada ka Trump van inaugural committee but Trump tan session team. Ka Kerry ha kate kasngi kan Rwai ka America the beautiful ha ka ba ensno tilang but ka kan hun amfu squire but ka United States Naval Academy kili clubs. Ka Kerry Underwood ka de ka way na kiblay ora ya ka America Idol ha ajasan but kum kanong Rwai ka layo lat ban penmi haduk khandai teli ki thup jing Rwai. Katup jing Rwai bakadang shoe dep ban penmi how ajar arpau ar ka denims and rhinestone kadai ka blakring ki babun ki du jing Rwai bat menta kadang pen kre na ka benta ka Las Vegas residency. Kiwe ki nong Rwai bat ka ken hun Rwai ki ban shi bentalang ha kate kasngi kin nong ru Utobi Gate, Lee Greenwood, Three Doors Down, The Piano Guys, DJ Ravi Drum, The Frontman of Country with Tim Roslow, Larry Stewart bat Ricky McDonald. Ha u arajar khat nyau ha kapor bu Trump ulabam Smai kum presiden ha kasin ka baning kong kinong Rwai ki belawan shimbenta kilong ujaki Ivan ko Mormon Tabernacle Choir US Marine Band but Missouri State University Chorals. Ka Kerry Underwood ka de ka way na kinong Rwai country but kala pau ru na ka benta ka jing Rwai Jesus takes the wheel. But kiwe ki jing Rwai basyo tanat jongka kala long ru ka way na kinong Rwai ka balay apdang ya ka Grammy ha kistem ki balaleng kane kanong Rwai kala kentiu kurim ya umai Fisher badon arngut ikun senrang.